Apa dia supaya pibaro ki para jor sachisin shakanega channel ki sawayom de paralog sachisin biang aku akan keren hakane kapor padahal ne kapor pat ngaku ban keren saya kawai kamat kata kalong syapang kasiri blossom amko aban keren shuaban sedang lah ne hadin katukan shuaban pelong ya kan ka cherry blossom ndrai ngasu pet ngasu ngam ngam lej ini dalade na marba ngam laj por bangan lej bandung meta katu Jakarta ngam yo ban lej ndrai bisar bani abat ka ka ba mi bat ka ka ba la ban mi na kata ka cherry blossom na ka jipelong ya ka cherry blossom na kata daw hadin katu kan sngi ba kalande kata masa kala dap yan ngaku ban keren da paralo kum buai na kum buai ubreu ubam jula ban sngap uba keren na kapor skapor ho nyam keren ni kan ke yo ngam keren tang na kadaw mga kuwa ban yo view le na mga kuwa ba pinyaro yang ngala ni ba kuwa ba pinbay yang andre na keren nga kuwa ban penpau habang adoni ban keren habang adoni yo nga kuwa bi ban penpau makin dia yo snow la ban ben la ban yaro la ban snow yahap la ban snow yahap andre ka ka kongsan ga kalong ba an penpau ya la ka jong ka jing snow ya la ka jong ka jing perkhat bat phi ki bas ngap la ban yo ban bisyar fi snow yahap fi snow yahap ka syong haka jing perkhat fi simet na marngi ki bre hi don la ka jong jing perkhat ya pher iwe pan idon la ka jong jing perkhat la ka kom la ka jong jing long la ka jong kom perkhat na kata daw idon la jing perkhat ba pher na kata daw ngam so we la ban comments la ban penpau jing perkhat jong phi ra ka comment section ta para lo ka bang aku ban ong hakaran lor kan ka cherry blossom ka ba ngasu yo iba kajing wan ra ya kan ka cherry blossom kajing pelong yo ka sorkar kan ka cherry blossom ambong ka ban ra yo nong la na ka ban ra jing do nong ka sorkar haus nang beladap kala pen pa kala yo nong bah sibon na kan ka cherry blossom la se kala yo nong heru ndrei aku ban pau hane ba ngayo ya kita ke jingma tiba kan ka cherry blossom ka ban ra na marba habang pelong ya kata masakum kan ka cherry blossom ka bang kiba bon ya ban ra be ki breu ki banabar bakin ruai bakin siat bakin ya di kin ya bam ka yo iba ki habak ki breu ki ba wan kan ka cherry blossom ki turis ki ba wan kan ka cherry blossom yo iba ki dai ki breu ki ba wan ya ka jing sopa ki ba wan enjoy hoi compare kam lei ni dai ban enjoy ya ka jing im ngi dai ban la sopa ngi dai ban la comment rei kalong ba kajing pelong ya kan ka cherry blossom kalong ban tan ya kita ki turis ban wan ra kita ki turis bat hadang plan ban wan ra turis tang daga ba pelong ya ke tamasa kum ka cherry blossom ayo iba kanai ka sabu jingma pat hadin habut ya ka jelahi jongi namar ba tan ka ke bang yo ka bami na kan cherry blossom kalong ka ban ra kawai ka ban ra ya ka ta ka stai jongi pareng ka ba ngim dan syu kata ngim dan syu kata ka jing ka burom ka akor ngim dan syu kata ka jing ranya ka ba yo iba hastage ki breu kita kinong syal dan kita kinong ruai ki syat lambong lembeng kum to mule te kalong ka ba honyam kau ngam don hi kanu ka jing persya lan ka jing ngau persya kita ba ka ban la ki mat le tang balong ban penslur pat da ka sorkar ban penslur da ka sorkar dan da kita masa ki ba pelong da ka sorkar kum ki ki ka jing so jong akam dei ka ba namar ba ngadon kata kajing shifting ba yok habawan kum ka cherry blossom kan man ka dai ki breu chuan kum to ho jiwan ban enjoy handrai ka bas nga shifting galong ba yo orang long ba kan ka cherry blossom kan ban ra ya u kenyang jingpang namari breu ban enjoy ban la sang ba kala ban ra ya u kenyang jingpang HIV namar ba kum bador mentar ngilatib ba sibun gut ki breu ki ba la yo ya jingpang ya ka jingpang HIV ka jingpang AIDS jingpang HIV ban madon kata kajing shifting ba yo kum kena jajta masakin nang penkiu susu ka jing don jong kita ki ba yo jing pang HIV lan ki yo jing pang AIDS bat kan bu kan nang bu jing ma susu pat ya ki kon samla ki jong ni nalor kata kum apa don ka mana ke cherry blossom kala ban bu jing maro ya ki kon samla ki jong ni ki bala ban ngop ha kadi kabam ha ki hudrox bat ki kam ki ba jaklia na ki kam ki bom yahap ha ka imlang ka salang namar ba ngau kum ne ba nga kadon ka jing kum ne kalong ba chisen hi mi ho ni don la ka jong jing perkhat ki breu
idon la kajong kejinglong idon la kajong kejing kuah Nrei nakalian ka sorkar kam tay ban seluruh ke kam ki ban keta ya ka imlang ka salang hadin kum ya ka kiat kum ya kiwe ki kam ki bala ban keta ke imlang salang hadin namar ba ki breu ki la baik lada kam seluruh ka sorkar ki breu ki la baik tang balong lada ka don ki pen seluruh sana kalian ka sorkar kan kan sa pen bon susu kan pen kiu susu mana anu sa sebum ta lada kan pen seluruh sorkar cuba mata hakum hakadi kabam haka la subha hakadi kabam haka kita ki kam ki ba bon rukom kadang kajing seluruh na kalian sorkar kan kan sapen kiu susu namar ba don ki breu ki om dai tang ki breu ki ba kwa ki ba nyop hak itu ki kam rei ki breu ki bom kwa ru masu ai kanuk sala da fitip lada kam lada firim ya wahing mo da firim ya lada ka to kam yo jong fi ka ba tip si ka bom ju tu ka bom ju ba mai ai rei lada fi e hi phimsna cibo ya ka do anai ka ketung ha pibo ba hamadan kum to fi lang bakan don bet ka to kam yo ada ka tipsi kan no ka kan sabam baik kan satu baik ka to ka jingbam ko jong fi ka to ka do la ne ka ketung la ne ka ai ki ba pibo kam sumar rei ada fi don bet kam yo ka bato do ki kan rei pinang bat bang sumar mo pim expose na pim peni pim bo haba kayo pibo ka do baik pibo baik haba snabha pibo ka jingbam haba snabha kam yo ada ka to kan rei kanomio hina marba fi sumar ya ka ba fi de sumar fi kanomio lat bantu dai la fi expose pat ya kita ki ya ka do la ne kanu ki mar hakmat joka wala ka tipsi kan sabam bain adon bantu ong kata kalong ba kum nakaliang jong ki samla jong ka rehasi ke samla jong ka jat menreu ka jong iru idon la ka jinglong ka jong kwa handrei lada fibo pen fi yalam lane fi pen seluruh kini kam kiba long ki kam kiba la sai kiban wan ra sibon ki sibon ki jingma kumya gajak ben rew wat kito ki bom kuar kin expose sa kamot ki sangop bat ngadon kembang la umne pangadon ki septing ya bakas revolusi kan wan ra syu ya ki nyang jingpang kum nyang jingpang HIV kum kiban don ru kibon ki honsap na kiban la ban tang na ka daw ka revolusi kin ngop hakadi kabam hakan ngop udrox pat ki jajam te kalong ka ai ka ba ombha te ngadon pat ka jing ai jing mun ha kabiadai bat ka nakalian ka sorkar kabiadai bat ya ka sorkar ngadon ka jing ai jing mun ngadon kata ka jing ai jing mun kalong ba ka sorkar ka jaka bakan penslur lah bakan tan ya kini bakan atrak lah bakan tan ya kini ki taki turis ki ba wan ban enjoy chisngi lah na arsingi sana siapa jelami kalaya ka jungi kadai ban penkelano ke polisi penkelano ke polisi bantan ya ki breu ki ban wan ki breu ki ban borom ki ban akor ki bakwa wan pan pej ya ka borom ka akor jong ka ne ka refase ke jong ki bakwa wan pej ka jing itenat ya jong bat ki wan pej ka ya ki ai kai ki bakem yo i sata sya pareng la na ki bom yo i sa dakhar kin wan ban pej ka ne ka ri ka jong ni namar ba subum tala nyawan ra ki to kinong rai ba fer na sabar ngam tarai bikin tanah do kata-kata yang kiberi kebenabar ban wan sargane ka jella ka jongi namar ba kita kilaban yo i lari lajong kilaban yo i Kolkata kilaban yo i Guwahati kilaban yo i Delhi kilaban yo i Mumbai kilaban yo i Goa pari kiwe ki jaka kilaban yo i ndrei kidon ki bawan tamalong kita kibawan ban enjoy ndrei kita kinum dala ban tan breu hadu kata-kata namar ba kilaban yo kiwe ki jaka na don ka ajung palai ka sorkar kam thau na ki polisi ban penteu ban kenteu ya ai ka badon ha ka jela ka jongi ka baki breu na kita ki turis kinum la ban yo i sikiwe ki jela kinum la ban yo sikiwe ki ri kinum la ban yo sikiwe ki nong ba na ki la ban yo tang ha ne ai ka noksa ya ka wei ka snong ka bare na cha Tanjung ai ya Tanjung ni sa desa ne ha pa tan kar snong kata ka ka snong kong thong mentaki turis ya man kasngi ter dia lai sa siapa sinong kong thong om dai baka sinong kong thong ka wan rai kita kin nongruai ki banabar ka wan rai kita ka jinglong ki banabar ba ki beriu kin wan hadu kata-kata ki lai sa kong thong ki lai pit kai om dai kutu dis kali lam ta kata-kata wan rai ka sinong kong thong ki beriu ki lai sa siapa sinong kong thong ki turis ki lai sa siapa sinong kong thong ban pe ya ka ba kimyo i shanoro ki lai sa nakalan kimyo kum ya ka kimyo i kong thong kilai siapa mas Mizoram kilai siapa Sikkim kilai siapa Goa kilai sano kimyo i ya ka ba kimyo i hapa sino kong thong
namar bakani kasnong ka kenteu ya kata ka riti ka dos story kata ka jinglong bakar pang ka jong ka jing don git jing ruai yau bay na kata ka daw ki breu ki kita kitoris ki hier je kata kasnong namar ba ka kenteu ya ka jinglong bakar pang lajong bat ki breu kim la ban yo ski bat ki jaka kum kene ki ba ka sorkar ka dai ban stress la ne ban ban ngam jelew la ne ban ban kenteu kenang ba kita kejiwan jong kitoris kinwan obde in chutan tang kita kitoris ki ba ban enjoy han ring ban tan ro kitoris ki ban burom dan akor kinwan kiwan hang ne hapori khasi kinwan hang ne hapori khasi kinwan ba ki kwa oh ki bana ba kata kari khasi ka dai ka ban burom dan akor ki kwa ba banwan hang ne kinwan hang ne ka ri khasi dung kinwan ba oh ba ka khasi kilong ki beru ki basbun ki ba kaloj mensim ki ban burom dan akor ki bariam dan burom ki ba kersya ki ba ikwa banwan kum kita kitoris Unrei nyum ko apra bana kita kitoris ki banwan hana kejela jong kin ra khana dala poisis nang jong ka selong jong lena ka meghalaya lena ka skri khasi hari khasi ki bro ki lalong hikum sapareng ki asat lembong lembeng ki asat bu aki ya tanglang ki ya la kum ne kum tai ngam ko ban kin lai ra kum kata ka khana ka baki ko ba ha baki kitoris ki wan sakane kejela ka jong ka long ba ki lai ra kata ka khana ka ban ka ba long positif ka ba kim yo isu sapareng menta sapareng ki bro ki lalong lembong lembeng kum tu ki asat ki ala supa ki ala kat bamon andrai iku aba lada ki wan ki torisa kana kejela ki kin wan kin ya hana ba satai ba halas pila seri khasi te kedang long kumta kedang dan burom dan akor kinom lab wair unong di unong bam unong bu ai unong tanglang kin ki breu ki dan burom ki dan akor ki dan kata ka korsyo la na kom im ki ka khamper ka ba kinom lab ban le ben yo ki ki jaka kata ka hana ka ba kin ra saki la ki jong ka ri ya nda ki le phai na kana kejela ka jong iku kum kata kan haba ki wan ki toris nim ku aba ya kita ki toris ki basuan hang ne ban enjoy ban la sungha na mar ba kane karol kala ban ra bat ki jingma hadin habot dan kalian kajonga nganung penjerong tan yang kajing keren kajonga ngakarpat ya piki nong kersian jo ka channel ada kilap ban penpau ya lo kajong kajing sngew kumno sngew ya hap lay ban pau bai pi like and if dislike lay tang ba penpau ya kajing sngew kajong pi sak ban penpau kono korkom kajing super hard kono korkom pi sngew te na kalian kajonga ai ya pi baro ki biju ajing kersian ki baju subscribe ki baju share ki video na ka channel te tara dewi sembiang hagawi pat ka video ai ya pi baro kublai sibun